Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Iwei i Khlung ila Khlad no bat bun kila Mynsaw haringkat ka jingsha penjat penpra ki Ïing ki sem na ka jingsha len shop haka erlang thari ka balaja haka miet jong ka lai phawai tarik ulaber ar hajar ar pusaw kani ka jingja kalaja haka shnong Laitdom ka bahap hapo ka East and West Khasi Hills District kat kum ka jinga thu de kinong shong shnong laong ba kani ka jingja kalaja na du kapor prashiteng men miet haka ba ka erlang thari kala rat ya ki Ïing ki sem ki ding ki sit ki badan haka te ka jaka balaya thu bakumba marshi teng ki Ïing ki sam nakashnong Laitdom kila Shah Pynjulor lut bat ki bakhamjur ki dai halau kenter bat mauro laya thu ba Iwei i Khlung badang kumba laisnam karta balatip kerteng kum uwiki laurinyang ula Khlad no namar kala kala ra ya ki Ïing kumba shipho mita bat berat syasurok bat bun kila Mynsaw laya thu ba bun ki dingse kila klem laya thu ru ba ya ki bal Mynsaw la penkit no syajaka ajing sumar badan hamairang kat baya ki shikmi shikhun ki bala Mynsaw jur lakit no sya civil hospital Shillong